Be seated in the presence of God. I'm so delighted to see many wonderful faces this morning. Nga sngewkmen shibun ba ngi ïakynduh shibun ki dur khmat ba thymmai kane ka step. Can you please just lift up your hands if this is for your first time you're with us? All right. Thank you so much. We welcome you to the Church of All Nations family. Khublei shibun, ngi pdiang sngewbha ruh ïa phi sha ka longïing jong ka Church of All Nations. You know, we are a bunch of believers that loves Jesus. Ngi dei kita ki kynhun kiba ïeit ïa u Jisu. Amen. And He is the center place of our lives. Bad u dei ruh u phang pdeng jong ka jingim jong ngi. I want to also, you know, thank all of you, you know, who've been a great blessing to this local church, the Church of All Nations. Ai khublei ruh ïa phi uwei pa uwei ba la long ka jingjyrkhu na bynta kane ka balang hangne. You know, our dear sister secretary, i Bakor Mukhim, has worked very hard to make the newsletter available for us for the whole year. I secretary, i Kong Ibakor, i la trei shitom shibun ban pynïoh ïa kine ki letter na bynta une u snem. Newsletter means throughout what we did from the month of January to December 2024. Kine ki khubor ki long kum kiba ai lyngkot naduh ïa kaei kaba ngi la pyndep une u snem baroh shi snem. And so you'll be blessed to receive that. Te kan long ka jingkyrkhu ïa phi ba phin ïoh. You will receive a PDF copy of that for now, but in the coming week, we will have that printed, and you will not get that for free. It's gonna be at 50 rupees each. Mynta phin ïoh ïa ka PDF, hynrei ha taïew ban dep ban wan, phin sa ïoh ïa kaba la dep ban print ka dor kaba 50. You know, printing, it's expensive. Tip ïa ka ban print ka long kaba rem dor. And in fact, it costs us more than what you will pay us. Jingshisha ka shim kham bun ïa ka ban phi hap ban siew. So if we cost, we giving you, we asking from you only 50 rupees, but the cost of printing is 65 rupees. Ngi pan na phi tang 50 tyngka, hynrei ka bai print ka poi 65 tyngka. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Amen. So kindly take that and see what the Lord has done in the whole year of 2024. Phi lah ban shim ïa kita, bad phi lah ban peit ba kaei kaba U Trai u la leh ha une u snem 2024. Hallelujah. Hallelujah. And we're believing for greater things for the year 2025. Bad ngi ngeit ïa kiba kham khraw ha u snem 2025. Amen. Amen. And one of the word that the Lord dropped in my heart for the year 2025. Kawei ka ktien ba U Blei u kren ha ka dur jong nga ha une u snem 2025. You have to understand that when the Lord speaks something, it's not the prophetic word when God speaks, it's not above the written word of Scripture. Hap ban sngewthuh kaba kaei ba U Blei u kren kam nym dei palat ïa ka ktien ka jong U Blei. That means it's not gonna be, it's not like whatever you hear from the Lord is like that prophetic word is greater than what is already written in God's word. Kam mut ba kata kaba U Blei u kren kan dei kham khraw ban ïa kane ka ktien kaba la thoh. Every prophetic word must be in line with scriptures. Kano kano ka ktien ka jingïathuhlypa ka dei beit ban ïaid ryntih bad ka ktien ka jong U Blei. Whether it's personally you receive a prophecy or as a congregation that God is speaking to us, it must line up with the word of God. La ka dei ka jingïathuhlypa kaba phi ïoh pdiang shimet lane ka dei ka jingïathuhlypa kaba dei lang ïa ka kynhun baroh kawei. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. God is still speaking to his church. U Blei u dang kren ha ka balang ka jong u. Amen. Amen. We have a God who still speaks. Ngi don U Blei ba dang ïai kren. He is not a silent God. U dei U Blei ba sngap ja. Amen. Amen. Look to your neighbor and say, "He is a speaking God." Amen. Amen. And that tells me and you that he is alive. Kata kaba kren ïa nga bad ïa phi ba u dei uba im. He's not a dead God. Um dei uba ïap. He is alive. U dei uba im. Amen. He can speak through his spirit and he can also speak through his word. U lah ban kren lyngba u Mynsiem jong u, u lah ban kren ruh lyngba ka ktien ka jong u. And so the only word that I heard the Lord speaking was that it's gonna be a year of deeper intimacy with the Lord. Bad ka ktien kaba U Blei u kren ha ka dur ka jong nga ka dei kata ka jingïadei kaba kham jylliew bad U Blei. Amen. And James chapter 4 verse 8 says that, he says, "Draw near to God and he will draw near to you." Bad Jakob 4:8 ka ong ba, to jan phi sha U Blei bad un jan sha phi. You see, it's always about not, it's, a lot of people say it depends on God of how deep I can go with him. It's not dependent on God, it's dependent on you. Ba bun ki briew ki ong ba, oh, ka dei beit ïa U Blei kumno un jan ïa ngi, hynrei ha ka jingshisha ka dei ba kumno ma ngi ngin jan sha U Blei. Amen. Amen. The more time you will take to spend with the Lord and in his word, in his presence, that deep you will go with him. Katno phi pynlut ïa ka por ba phin don bad U Blei, ba phin pyngam ha ka ktien ka jong U Blei bad ka jingdonryngkat jong U Blei, kata ka jingïadei jong phi ka jylliew. Coming to church is important. Kaba wan sha ka jingïaseng lang ka long kaba donkam. But never neglect the time that you will spend personally with the Lord. Hynrei wat nym klet noh pat ïa ka por kaba phi pynlut marwei bad U Blei. And so whatever we're doing here in this place should affect your life personally and also in your community. Te kaei kaba ngi ïaleh lang hangne kum ka kynhun ka dei ruh ban pynlong ïa kaba marwei ka jong phi bad kan ktah ruh ïa kaba shabar ka jong phi. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Let's go to God's word. Ngin leit sha ka ktien ka jong U Blei. Hallelujah. Are you excited for the word? You know, I felt this when I was worshiping the Lord this morning. Haba nga dang mane ïa U Blei kane ka step nga sngew. You have to understand that your relationship with God is purely on the basis of your faith. Ba phi hap ban sngewthuh ba ka jingïadei ka jong phi bad U Blei ka shong beit ha ka jingngeit ka jong phi. Amen. It's always through faith you connect with God. Ka dei beit ba da ka jingngeit phi ïasnoh bad U Blei. We cannot rely on our emotions. Ngim lah ban ap ïa ka jingsngew jong ngi. Because if you serve God out of your emotions, you will not be able to experience God so much in your life. Namar lada phi shakri U Blei da ka jingïohsngew jong phi, phin ym mad ïa ka jingtrei jong U Blei. Hallelujah. Hallelujah. God wants us to connect with Him through faith. Namar U Blei u kwah ïa ngi ban don ka jingïadei bad u da ka jingngeit. Hallelujah. Hallelujah. And that faith originates from your heart, your spirit man. Bad kata ka jingngeit ka jong phi ka wan na ka dohnud ka jong phi, u briew ba shapoh. Hallelujah. Hallelujah. We must walk by faith this year. Ngi dei ban ïaid da ka jingngeit ha une u snem. So I'm going to show you some incident in the Bible, in the Old Testament, Te ngan pyni ïa phi katto katne ki jingjia ha ka Baibl, ha ka Testament Barim. to look back even as we partake from the Lord's table this morning. Ba ngin leit phai biang katba ngi ïashim bynta ruh ha ka miet ka jong U Trai. You know, this table is a very holy table. Phi tip ne em, kane ka miet ka dei ka miet kaba kyntang. It was designed for you and me. La buk kyrpang na bynta jong nga bad jong phi. And so that even as you partake from the Lord's table this morning, expect to receive healing, deliverance, and breakthrough and provision from heaven. Bad katba ngi ïashim bynta ha ka miet ka jong U Trai, khmih lynti ba phin ïoh pdiang ïa ka jingpynkhiah, ïa ka jingpyllait, bad ïa kano kano kaba phi donkam ha ka jingim jong phi. This is not just a ritual we do in our Christian walk with the Lord. Kane kam dei kaba ngi shu leh kum ka jingleh niam ha ka jingïaid lynti kum ki Khristan. Let's go to Exodus, please, chapter 12. Ngin leit Exodus lynnong kaba 12. Exodus chapter 12. Exodus 12. Our dear sister Becky will help me. So you can see scriptures there, all right? Lah ban ïohi ki dkhot hangtei. You know, if you did not bring your Bible, we do have extra Bibles. Lada phim don ki Bible, phim rah, ngi don ki Bible Khasi. I want to teach you a little this morning on the feast of the Passover. Nga kwah ban hikai ïa phi ha kane ka sngi ba mynta ïa ka jingkhawai, ïa ka niam ka jinglait. Amen. The feast of Passover. Ka jingkhawai jong ka niam ka jinglait. You have to understand that when God delivered the children of Israelite out of Egypt, Phi hap ban sngewthuh ba haba U Blei u pyllait im ïa ki khun Israel na Egypt, there were some things that He ordained, some feasts for the children of Israelites to celebrate even as they came out of Egypt. Ka don kaei kaei kaba U Blei u la da buh kyrpang ba shuwa ba kin mih na ka ri Egypt ïa ki khun Israel. And so whatever we're discussing this morning is something that happened in the past. Ïa kaei kaei kaba ngin ïakren kane ka por ba mynta ka dei kaei kaei ba la jia ha kaba la leit noh. But it has significance for the now that we are living in. Hynrei ka don ka jingdonkam ha kine ki, haba ngi im ha kine ki sngi ba mynta. All right, let's read Exodus chapter 12. Ngin peit Exodus 12. Now the Lord spoke to Moses and Aaron in the land of Egypt, saying, "This month will be your beginning of months, it shall be the first month of the year to you." Te U Trai u la kren ha u Moses bad ha u Aaron ha ka ri Egypt, u da ong, une u bnai un long ha phi uba nyngkong na ki bnai, un long ruh ha phi u bnai ba nyngkong jong ka snem. Look at verse 3. Dkhot ba 3. Speak to all the congregation of Israel, saying, "On the 10th of this month, every man shall take himself a lamb according to the house of his father, a lamb for a household." To kren ha u paidbah Israel baroh da ong ba ha kaba 10 sngi une u bnai to shim ha lade man la u briew ïa u khun langbrot katba kum ka ïing ki kpa jong ki, uwei uwei u khun langbrot ha khmat ka ïing keiñ. Amen. Amen. Now, in the Old Testament, Te ha ka Testament Barim, there are types and shadows of Christ. Ka don ka dur bad ka syrngiew jong u Jisu Khrist. So you see, if that means if there is a shadow, there is a real substance in existence. Bad haba ka don ka syrngiew, ka don ruh kaei kaei kaba shisha. Amen. Amen. There can be no shadow unless there is something real. Kan ym don ka syrngiew lada kam don kaei kaei kaba shisha. Are you with me, church, this morning? Phi don hangne mynta? Amen. Amen. So the lamb here is a shadow, is a type of Jesus. Te u khun langbrot hangne ka dei ka syrngiew jong u Jisu Khrist. Amen. Amen. So the lamb is not Jesus, but it is a type. It is a shadow of Christ. U khun langbrot hangne um dei u Jisu, hynrei u dei ka syrngiew jong u Khrist. Amen. Jisu Khrist. Are you with me this morning? Don hangne mynta. So why did God put this feast? Te balei pat U Blei u buh ïa kane ka jingkhawai? See, there are three major feasts that the Jewish people celebrate throughout the year. Bad ki don lai tylli ki jingkhawai kiba khraw, kiba heh, ba ki Jiw ki ju ïa khawai. Now, in those three, there are all combination of those three is a total of seven feasts. Bad lada phi ïa kheiñ lang baroh kita ki jingkhawai ki don hynñiew tylli ki jingkhawai. All right, all right. The feast that I'm talking this morning is the feast of Passover that includes the feast of unleavened bread and the feast of first fruits. Bad ïa kata ka jingkhawai kaba ngi kren ha kane ka por kumta ka dei ka jingkhawai jong ka niam ka jinglait. Bad ka don ruh ïa kata ka kynthup ruh ïa ka jingbam ïa u kpu ba khlem thiat bad ïa u soh nyngkong. Amen. Amen. These are the three things in that feast. Kine ki dei kita lai tylli ha kata ka jingkhawai. Amen. Amen. All right. Are you there? Are you with me this morning? Phi ïa don lang bad nga? All right. Listen to verse 2. It says, "This month shall be your month of your beginning of months." Dkhot ba ar u ong, une u bnai un long ha phi uba nyngkong na ki bnai. It shall be the first month of the year to you. Un long ïa phi u bnai ba nyngkong jong ka snem. Now, please understand this. The calendar that you and I follow, it's the Gregorian calendar. It's not the Jewish calendar that we have hung on our walls. Katu ka calendar kaba ngi bud ka dei ka Gregorian calendar, kam dei ka Jewish calendar. Amen. Amen. Because the Gregorian calendar follows the solar cycle, the cycle of the sun, but the Jewish calendar follows the lunar cycle, the cycle of the moon. Namar ka Gregorian calendar ka bud ïa ka jingtawiar jong ka sngi, hynrei ki Jewish calendar ki bud ïa ka jingtawiar jong u bnai. So the Jewish calendar is 11 days shorter than the Gregorian calendar. Ka Jewish calendar ka duna 11 sngi ban ïa kane ka Gregorian calendar. So when God is speaking to the children of Israelites, Te haba U Blei u kren ïa ki khun Israel, when He's saying this will be the beginning of months, ba u ong ba une un dei u bnai ba nyngkong. So for us it's the month of January, but for the Jewish people's calendar is the month of Abib, which is equivalent to the month of April. Ba ha ngi ka dei u bnai ba nyngkong dei January ne Kyllalyngkot. Kyllalyngkot, but Jewish ka dei ha u bnai April. Abib. Abib is the first month. So what he's saying is this. Te kaei kaba u ong ka dei kane. God is instituting this Passover celebration. Listen very carefully. This celebration to mark the new beginning for the Jewish people. Bad U Blei u la buh ïa kane ka jingkhawai ban pyni ïa kata ka jingsdang jong kiei kiei kiba thymmai. Amen. Amen. Do you know that the moment you receive Jesus, new life and new beginning has happened inside of you? Phi tip ne em, ha ka por ba phi pdiang ïa u Jisu, ka sdang kiei kiei kiba thymmai, ka jingim kaba thymmai ka jong phi. We sang that song this morning, "At the cross, at the cross, that's where I first saw the light." Ngi rwai ka jingrwai ka ong, "Ha ka diengphna, ha ka diengphna ngi i ïa ka jingshai." Hallelujah. Hallelujah. So it was centered around the Lamb. Your new beginning will always be centered around the Lamb. Bad ka jingim kaba thymmai ka jong phi barabor kan tawiar beit ïa u khun langbrot. What is that significant now? Kaei kata ka kdew ha kane mynta? That means our new beginning will always start with Jesus Christ. Kaba mut ba ka jingim kaba thymmai ka jong ngi ka sdang lyngba u Jisu Khrist. Hallelujah. Hallelujah. And so it's a good time for us as a church that even as we partake from the Lord's table, we will look back to what Jesus has done for us, and also we will go deeper in loving Him in our lives. Te ka long kaba bha eh ïa ngi kum ka balang ba ngin phai pat ïa kaei kaba u Jisu la dep bad ba ngin sdang ïa kane u snem ba mynta. Amen. Amen. How many of you want to love Jesus more this year? Katno ngut phi kwah ban ïeit kham bha ïa u Jisu? Hallelujah. Don't be satisfied where you are. Wat nym shu hun na kaei kaba phi don mynta. Do you know that God is so rich in who He is, that it'll take us all of eternity to get to know Him? Phi tip ne em, U Blei u riewspah bha ïa ka jinglong jong u ba kan shim por ïa ngi sha bymjukut ba ngin tip shuh shuh ïa u. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Amen. Look to your neighbor and say, "Passover." Peit paralok jong phi, ong ka niam. Okay, let's read, please, from verse 4 together, please. Pule lang ka dkhot ba 4. Till verses 8. Haduh ka dkhot ba 8. All right, can we all read together? Ïa pule lang. All right, let's read. It says this: "And if the household is too small for the lamb, let him and his neighbor next to his house take it according to the number of the persons, according to each man's need, you shall make your count for the lamb." Go ahead. "Your lamb shall be without blemish." Look at that. Everybody say, "Your lamb shall be without blemish. A male of the first year, you may take it from the sheep or from the goats." Dkhot ba 5. Uta u khun langbrot jong phi un long uba janai, u shynrang uba shisnem, phin sa shim ïa u na ki jong ki langbrot lane na ki jong ki blang. You should understand that in all these feasts, only male Jews were allowed to come. Bad ha kane ka jingkhawai ïa ki Jiw ki shah tang ïa ki shynrang. So in all these feasts, these male had to be present thrice a week, thrice in a year in the presence of God. Bad tang ki shynrang ha kine ki jingkhawai kin don lai sien ha ka shisnem ha ka khmat ka jong U Blei. Just imagine, just three times. Shu mutdur tang lai sien. The whole year. Baroh shisnem. We live in a better covenant. Hallelujah. Ngi im ha ka jutang kaba kham bha. In the Old Testament, that's how it was instituted. Ha ka Testament kaba rim tang kumta la bthah ïa. Only males were allowed. Tang ïa ki shynrang la shah. Who is circumcised. Ïa kiba la ot sher. Ot sher, eh? But praise God, now men and women are allowed in the presence of God. Ai ïa U Blei mynta kynthei bad shynrang la shah ha ka jingdon ryngkat. We live in a better covenant. Ngi im ha ka jutang kaba kham bha. Hallelujah. Hallelujah. The covenant based on the blood of Jesus. Ka jutang kaba shong nongrim ha ka snam jong Jisu. And then it says, "Now you shall keep it until the 14th day of the same month, then the whole assembly of the congregation of Israel shall kill it at twilight. And they shall take some of the blood and put it on the two doorposts and on the lintel of the houses where they eat. Then they shall eat the flesh on that night, roasted in fire, with unleavened bread, and with bitter herbs they shall eat." Verse 9, "Do not eat it raw, nor boil all with water, but roast it in fire, its head with its leg and its entrails." Can you imagine? Barbecue just happened. Glory to God. Shu sah ïa ka dok. Amen. God is so wise, right? He let them eat barbecue. Anyway. Blei stad bha shu sah ïa ka dok. So barbecue came from the Bible, right? You can enjoy barbecue. Sah ïa ka dok na Bible, amen. Now you are all too serious. Come on, listen. So the Bible says, Ka Bible ka ong. So he gave them these instructions. U la ai kine ki jingbthah. Now I want you to look back at verse 5. Nga kwah ba phin peit biang dkhot ba 5. "Your lamb shall be without blemish." Uta u khun langbrot jong phi un long uba janai. So we'll look at the life of Jesus. Ba ngin peit ha ka jingim jong Jisu. We will look in scripture. Ngin peit ha ka ktien jong U Blei. That Jesus was that lamb who was blemish. Ba Jisu u dei uta u khun langbrot ba khlem thohbria. He was the only one who was fit to take our sin on the cross. Tang ma u ba dei hok uba bit ban shim ïa ban bah ïa ki pop jong ngi ha ka diengphna. Amen. Amen. Let's go, please, to Gospel of John. Ngin leit sha Gospel Ïoannis. Are you with me this morning? Don bad nga mynta ka step? Yes. Gospel of John. Ïoannis. Gospel Ïoannis. All right, Gospel of John, and I'm going to read to you from chapter 18. Ngan pule na ka dkhot ba 18, Gospel Ïoannis. Thank you, Lord. All right. All right. Before we go to John chapter 18, go to John chapter 1, verse 29. Shuwa ba ngin leit ka dkhot 18, leit ka dkhot kaba, shuwa ba ngin leit lynnong 18, leit ka lynnong ba nyngkong. John 1:29 says this. The next day John saw Jesus coming towards him and said, "Behold, the Lamb of God who takes away the sin of the world." Te ha kaba lashai u Ïoannis u la ïohi ïa u Jisu u wan bad u ong, ha khmih u khun langbrot jong U Blei uban kit noh ki pop jong ka pyrthei. So if Jesus was to be considered blemish without sin, Te lada ïa u Jisu un khot ïa u ba khlem thohbria. That means he had to go through different tests before he could be declared that there's no sin in him. Kaba mut ba hap leit lyngba ki katto katne ki jingpeit bniah khnang ban pynshisha ba u dei ba khlem thohbria. See, you cannot sacrifice a lamb in the Old Testament, use a lamb, unless you had checked the lamb properly, and so you could sacrifice it. Ha ka Testament kaba rim phim lah ban shu kñia ïa u khun langbrot khlem la peit bha ba kan ym don kano kano ka jingthohbria. That lamb has to be healthy, no, nothing blemish about that lamb. It has to identify correctly with Jesus in the New Testament. Testament. Uta u khun langbrot u dei ban long, u dei ba koit ba khiah, ba khlem kano kano ka jingthohbria, kiba lah ban pynsniew, hynrei u dei ban ïasyriem ïa u Jisu. Amen. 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 Look at John, please. Peit ïa Ïoannis. And, okay. All right, look at John chapter 18. Peit Ïoannis ka lynnong kaba 18. And verses 12. Ka dkhot ba 12. Do you know that Jesus had to go through different, you know, to examine his purity, he had to go through different individuals so that they will declare over him that he is without sin. U Jisu, phi tip ne em, u hap ban leit lyngba ki katto katne ki briew kiban peit bniah ban pynshisha ba u dei ba khlem thohbria. In chapter 18, Dkhot ba 18. Are you there, church? And verses 12. Dkhot ba 12. Phi don hangto. Then the detachment of troops and the captains of the officers of the Jews arrested Jesus and found him, and they led him away to Annas first, for he was the father-in-law of Caiaphas, who was high priest that year. Now it was Caiaphas who advised the Jews that it was expedient that one man should die for the people. Na kata ka kynhun ki rangbah shi hajar bad ki shakri rangbah ki Jiw ki la ïakam ïa u Jisu bad ki la ïakhum ïa u bad ki la ïalam noh ïa u sha u Annas nyngkong, naba u la long thaw kurim jong u Kaiaphas uba long rangbah lyngdoh ha kata ka snem. Te u Kaiaphas u la long uta uba la pyni buit ïa ki Jiw ba la long kaba myntoi ba uwei u briew un ïap noh na ka bynta u paidbah. Amen. Amen. That means Jesus Kata ka mut ba u Jisu had to go before the high priest, religious leaders. U hap ban leit lyngba kita ki nongïalam niam ne ki lyngdoh. And the Bible says this. Bad ka Baibl ka ong kumne. You know, the high priest, when they look at Jesus, Bad kine ki rangbah lyngdoh ba peit ïa u Jisu. You should see that there has nothing against him because Jesus, you know, he was blameless. Bad ki la lap ba u Jisu um don kano kano kaba thohbria ha ka jingim jong u. Everything that they heard about him was just an accusation from others, but there was nothing wrong in Jesus. Bad baroh kaba ki ïohsngew shaphang u Jisu ka dei tang ïa ka jingmudui pyrshah ïa u. Amen. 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 So he went before the religious leader, Bad u la leit hapdeng ki rangbah lyngdoh. High priest. Rangbah lyngdoh. The high priest would check if that sacrifice is right. Bad une u rangbah lyngdoh un peit bniah ïa uta u langbrot long ne em ban kñia. And Jesus is the Lamb of God. Amen. Jisu dei u khun langbrot jong U Blei. Are you with me, church? Don bad nga? Amen. Amen. Look in chapter 18, verses 38. Ha ka lynnong 18 ka dkhot ba 38. And now Jesus, Bad u Jisu, thank you, Lord. Here he went before another one. Hangne u leit biang ha khmat sa uwei pat. He went before Pilate. U leit sa ha khmat jong u Pilat. He went before the civil authorities. U la leit ruh ha khmat ki nongsynshar jong ka shnong. Now I want you to see this, that Pilate said something very powerful concerning Jesus three times. Bad u Pilat u ong kaei kaei kaba khraw bha shaphang u Jisu lai sien. Chapter 18, verse 38. 18, ka dkhot kaba 38. Pilate said to him, to Jesus, "What is truth?" And when he had said this, he went out again to the Jews and said to them, "I find no fault in him at all." Pilat u la kylli ïa u, ka la long aïu ka jingshisha. Te ynda u la lah ong ïa kane, u la mih noh shabar sha kita ki Jiw pat, u la ong ha ki, nga ngam shem ka jingpalat satia ha u. Amen. There was no fault in Jesus. Ym don kano kano ka jingpalat ha u Jisu. Okay, go to chapter 19. Peit ka dkhot ba, lynnong 19. Look at verse 4. Ka dkhot ba 4. This is the second time that Pilate is declaring something concerning Jesus. Kane kaba ar kaba u Pilat u kren shaphang u Jisu. Listen, first he went to the religious leaders and they declared him that he is blameless. Nyngkong la ïalam ha ki nongïalam niam ki lyngdoh bad la shem ba ym don kano kano kaba palat kaba thohbria. Now he is going to authority, civil authority, people in authority. Bad hangne la leit sha kita kiba don ha ka bor ka iktiar. And now Pilate is saying, who is under Caesar, he's saying that you are without fault. Bad Pilat ba don hapoh jong Caesar, u la ong ba phi ym don ka jingpalat ha u. Chapter 19, verse 14. 4. Pilate then went out again and said to them, "Behold, I am bringing out to you that you may know that I find no fault in him." Pilat u la mih noh shabar pat, u la ong ha ki, ha khmih, nga la ïalam shabar ïa u ha phi ba phin ïoh tip ba ngam shem ka jingpalat satia ha u. Do you know that Jesus had no fault in him, my dear beloved? Tip ne em u Jisu ym don kano kano ka jingpalat ha u? Yet all the accusation went against him. Hynrei baroh ki jingmudui ki ïaleh pyrshah ïa u. Do you know he bare all of those for you and for me? Tip ne em u kit ïa kita baroh na ka bynta jong nga bad jong phi? Do you know sometimes we get angry when we are accused of things we did not do? Phi tip ne em tang tang ngi dom lada ngi shah mudui lamler. Right? Dei ne em? But do you know Jesus, he took it. Phi tip ne em u Jisu pat u shim ïa kata? Why did he took it? Balei pat u shim ïa kata? So that you and I will be saved. Glory to God. Ba ma nga bad phi ngin ïoh jingpynim. Amen. In chapter 19, Ka lynnong 19. Look at verse 6. Ka dkhot ba 6. Now you have to understand that the Jewish people is bringing Jesus before Pilate, all right? Ïa ban tip kane ba ki Jiw ki ïalam ïa u Jisu ha khmat jong u Pilat. This is very significant. Whatever happened in the life of Jesus, God saw it that he is gonna bring redemption to the Jews and to the Gentiles through Jesus Christ. Ba kaei kaei kaba jia Jisu ka long ba donkam namar ba U Blei u tip ba lyngba u Jisu kan wanlam ïa ka jingpyllait im ïa ki Jiw bad ïa ki Gentile. Amen. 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 Look at verse 6. Ka dkhot ba 6. Therefore, when the chief priests and officers saw him, they cried out, saying, "Crucify him, crucify him." Mynba kita ki rangbah lyngdoh bad kita ki shakri ki la ïohi ïa u, ki la ïa pyrta, ki da ong, "To sahnarphna, sahnarphna." Look at verse next. Pilate said to them, "You take him and crucify him, for I find no fault in him." Pilat u la ong ha ki, "To shim ma phi ïa u bad to sahnarphna, namar nga ngam shem ka jingpalat sati ha u." I mean, three times. Anything that is spoken three times, it's a confirmation. He's saying, "There's nothing about this man. He is without fault." Bad u Pilat u kren lai sien, bad haba la kren lai sien ka dei kaba la pynskhem ba ym don kano kano ka jingpalat ha u. Let's go back to Exodus. Ngin leit biang sha Exodus. Hallelujah. Hallelujah. When they examined his purity, Haba ki la peit bniah ïa ka jinglong khuid ka jong u, he was blameless. U long ba khlem jingthohbria. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Amen. Blameless Lamb of God. Khlem ka jingthohbria, Khun Langbrot jong U Blei. Exodus chapter 12. Exodus lynnong 12. Are you there? Let's look at verse 21. Ka dkhot kaba 21. Then Moses called for all the elders of Israel and said to them, "Pick out and take lambs for yourself according to your families and kill the Passover lamb." Na ka bynta u Moses u la khot ïa ki tymmen basan baroh ki Israel bad u ong ha ki, "To kem shim ruh ïa u khun langbrot sha lade kaba kum ki ïing ki ïing jong phi bad to pynïap ïa ka jinglait." Let's read, please, verse 22 to 23. 22, 23 ngin ïa pule. And you shall take a bunch of hyssop, dip it in the blood that is in the basin, and strike the lintel and the two doorposts with the blood that is in the basin, and none of you shall go out of the door of his house until morning. Verse 23, for the Lord will pass through to strike the Egyptians, and when he sees the blood on the lintel and on the two doorposts, the Lord will pass over the door and not allow the destroyer to come into the houses to strike you. Bad to shim ruh shisong ïa u hisop bad haba phi la wieh ïa u ha ka snam kaba ha ka pliang, to kyllan ïa ka khlieh jingkhang bad ïa baroh arliang ki shongkat da ka snam kaba ha kata ka pliang. Te mano mano ruh ma phi wat mih shabar ka jingkhang ïa jong ka ïing haduh mynstep. Ynda U Trai un ïaid lyngba kaban shoh ïap ïa ki Ijip, te haba la ïohi ïa kata ka snam ha ka khlieh jingkhang bad ha ki baroh arliang ki shongkat, U Trai un ïaid palat ïa kata ka jingkhang bad un ym shah ïa uta u nongpynjot ban wan hapoh ïing jong phi ïa kaban pynjot. Look at verse 26, 27. Dkhot 26, 27. That you shall see it is the Passover sacrifice of the Lord, who passed over the houses of the children of Israel in Egypt when he struck the Egyptians and delivered our households. So the people bowed their heads and worshipped. 26 and 27. Read 27. 27. Ba phin ïathuh kan long ka jingkñia ka jinglait jong U Trai kaba la ïaid palat ïa ka ïing jong ki khun Israel ha ka ri Ijip, mynba u la shoh ïap ïa ki Ijip bad u la pyllait ïa ka ïing jong phi, te uta paidbah u la nguh bad u la ïamane ruh. Now the word Passover, Bad kane ka kyntien pyllait, Hebrew word Pesach means protection. Ha ka Hebrew kaba mut ka jingïada. Protection. Ka jingïada. Now you have to understand the word Passover. Haba sngewthuh ïa kane ka kyntien kaba pyllait, That means the angel of death passed over because there was already a protection over the children of Israelites. Kaba mut ba uta u angel u la pyllait ïa ki namar ba la don lypa ka jingïada jong U Trai. Amen. The angel of death who killed the firstborn in Egypt did not come from God. He is not God. Uta u angel ka jingïap uba la pynïap noh ïa ki khun nyngkong ha ri Ijip u la ïaid lait na ka ïing jong ki Israel namar ka don ka jingïada. Amen. Amen. But remember, the angel of death is not God. Hynrei phi hap ban sngewthuh ba une u angel jong ka jingïap um dei U Blei. It is devil, the devil, the destroyer. Amen. Dei u Soitan u nongpynjot. Hallelujah. But God is the protector. deliverer. Hynrei U Blei u dei u nongïada. How did he do it? Kumno u leh ïa kata? These Israelites had to do everything by faith. Kine ki khun Israel ki hap ban leh ïa baroh da ka jingngeit. They had to sacrifice the lamb by faith. Ki hap ban kñia ïa u khun langbrot da ka jingngeit. They had to use that blood and apply that blood on the doorposts and the lintels of their house by faith. Ki hap ban shim ïa uto ka snam ban tah ha ka shawkat ka jingkhang jong ki da ka jingngeit. They had to stay inside the house Ki hap ban shong hapoh ïing and roast that lamb bad ban sang ïa kata ka doh and eat that lamb. Ban bam ïa u khun, ïa u langbrot. They had to eat it by faith. Hap ban bam da ka jingngeit. Hallelujah. Hallelujah. Do you know what happened to them? Phi tip ne em jia ïa ki? Whatever they did on that night, Kaei kaei baroh kaba ki leh ha kata ka miet. they ate, they applied the blood, Ki la tah ïa kata ka snam. and they ate from that lamb. Ki la bam na kata ka doh khun langbrot. For 40 years while they walked in the wilderness, none of them were sick. Baroh kine ki 40 snem kiba ïaid ha ri shyiap, ym don uwei ruh na ki ba pang. Hallelujah. Hallelujah. How did that happen? Kumno kata ka lah ban jia? Because in the night of the Passover, when they partook of the lamb, they were taking it by faith, signifying that the same Jesus who will go to the cross is the same Jesus who's going to give you healing and health, who's going to protect your life. Namar ha kata ka miet kaba ki bam ïa u khun langbrot, ka dei kaba pyni ba u Jisu, ujuh u Jisu uban ïaid lyngba shashwa jong phi, u dei ujuh uban pyllait ïa phi na kata ka jingïap. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Amen. I do not know about your health condition. Ngam tip ïa shaphang ka koit ka khiah jong phi. I do not know how was your health condition in the year 2024. Ngam tip ïa ka koit ka khiah jong phi 2024. But you know what? On this 5th of January, as we begin this year, even as we partake from the Lord's table, I want you to expect that this whole year, I'm gonna walk in the divine health of God. Hynrei ha kane ka 5 tarik mynta u bnai shuwa ba sdang jong u snem, nga kwah ba phin shim ïa kane da ka jingngeit ba phin ïaid ha ka jingkoit jingkhiah. Hallelujah. Hallelujah. You will partake it by faith. Phin shim bynta da ka jingngeit. Hallelujah. Hallelujah. When the disciples Haba ki synran ki of the Lord Jesus, jong U Trai Jisu, they were in that night when they had the first Passover meal with Jesus. Haba ki shim bynta lang kata ka jingkhawai, ka niam ka jinglait ryngkat bad U Jisu. Do you know that? Phi tip ne em ïa kane? Something significant happened that night. Ka jia kaei kaei kaba donkam ha. Jesus told the disciples that whenever you do this, you do this in remembrance of me. Bad U Jisu u ong, haba phi leh ïa kane, leh haba phi kynmaw ïa nga. As often as you do it, do it in remembrance of me. Kano kano sien ruh ba phi leh, leh ïa kaba phi kynmaw ïa nga. Hallelujah. Hallelujah. Do you know that you can partake the Lord's Supper in your own house? Phi tip ne phi lah ban shim ïa kane jingkhawai U Trai ha ïing jong phi? You don't have to come to church and partake of the Lord's Supper. Phim da donkam ban wan sha jingïaseng ban ïashim bynta ka miet jong phi. Yes, you can, we can come together and partake as a church. Hooid, ngi lah ban ïa wan lang, ban ïashim bynta lang. But do you know that if you're born again, you can partake of the Lord's Supper wherever you want? Phi tip ne em, haba la khang pat ïa phi, phi lah ruh ban shim ïa na ka miet jong U Trai ha kano kano ka jaka ba. Hallelujah. Hallelujah. Amen. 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 You can be there, you can take a bread, you can take a juice, and you know what those elements represent, and you can thank God for it. Glory to God. Phi tip ne em, ha ka jaka ba phi don phi lah ban shim ïa ka umsoh, phi lah ban shim ïa ka kpu, bad phi tip kaei ba kine ki ïang, bad phi shim ïa kane ka jingkhawai U Trai. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Amen. I'm gonna walk in divine health of God this year, 2025. Ngan ïaid ha ka koit ka khiah jong U Blei ha u snem 2025. Hallelujah. Hallelujah. But understand this. Hynrei hap sngewthuh ïa kane. The enemy is gonna try to attack your body. U Soitan un ïaleh beit ban ïaleh pyrshah ïa ka met. He's not gonna sit idle like that. Un ym shu shong kli kti kumto. Do you know when your body is degrading, when your body is not functioning well, you won't be able to do much, either for yourself, either for your family, or either for the church of God. Phi tip ne em, haba ka met jong phi kam don ka jingkoit jingkhiah, phim lah ban leh shibun na bynta ïa lade, na bynta ka ïing ka sem, wat na bynta ka kam jong U Trai ruh. But we need our bodies healthy. Hallelujah. Amen. Ka met jong ngi ban koit ban khiah. Hallelujah. Amen. So Jesus already provided for us healing and divine health through the Lord's Supper. Amen. Jisu la pynïoh lypa ïa ngi ïa ka jingkoit jingkhiah, ba ngin ïaid ha ka jingkoit jingkhiah lyngba ka jingshim bynta ha ka jingkhawai U Trai. Amen. Amen. Let's go to John, please. Ngin leit sha Ïoannis. John chapter 6. Ïoannis lynnong ba 6. Are you here this morning? Phi don hangne mynta? John chapter 6. Ïoannis 6. I think I gotta preach to you this morning. Hallelujah. Donkam ban ïalap ïa phi kane ka step. Verse by verse scriptures. In John chapter 6, Ïoannis lynnong 6. You know, something significant Jesus said. Kaei kaei kaba donkam bha hangne, u Jisu u kren. And when what Jesus said, in fact, a lot of them, you know, turned their backs. Bad ha ka jingshisha kaei kaba u Jisu u kren, shibun ki phai dien noh. Here I'm reading. Ngan pule. Look at verses 50. Ka dkhot kaba 50. Are you there? La don hangto? Okay. Chapter 6 and verses 50. Lynnong 6. This is the bread which comes down from heaven, that one may eat of it and not die. Une u long uta u kpu ba la wan hiar na bneng, uno uno ruh un ïoh bam na u un ym ïap noh kein. I am the living bread which came down from heaven. If anyone eats of this bread, he will live forever. And the bread that I shall give is my flesh, which I will give you for the life of the world. Nga nga long uta u kpu ba im uba wan hiar na bneng, lada uno uno ruh un bam na une u kpu un ïoh im bymjukut, bad uta u kpu de ïa uba ngan ai ka long ka doh jong nga ïa kaba ngan ai na ka bynta ka jingim jong ka pyrthei. Let's read from verse 52 to 54. Listen to this very carefully. Ngin pule naduh 52 haduh 54. This is very significant. Long kaba donkam bha. Then the Jews therefore quarreled among themselves, saying, "How can this man give us his flesh to eat?" Then Jesus said to them, "Most assuredly I say to you, unless you eat the flesh of the Son of Man and drink his blood, you have no life in you. Whoever eats my flesh and drinks my blood has eternal life, and I will raise him up on the last day. For my flesh is food indeed, and my blood is drink indeed." Namar kata kita ki Jiw ki la ïasaid ïa paralok hi, ki la ïa ong, kumno une u lah ban ai ha ngi ïa ka doh jong u ban bam? Namar kata u Jisu u la ïathuh ha ki, shisha shisha nga ong ha phi, lada phi bam na ka doh jong u Khun briew bad phin dih ïa ka snam jong u, phin ym ïoh, phin ym don jingim ha lade. Uno uno ruh uban bam na ka doh jong nga bad ban dih na ka snam jong nga un don ka jingim bymjukut, bad ngan pynmih pat ïa u ha ka sngi kaba khadduh. Amen. Amen. Many people said this. Ba bun ki briew ki ong kumne. Ah, you know, Jesus, he taught a new doctrine. Phi tip ne, u Jisu u hikai ka jinghikai kaba thymmai. And that is the doctrine of eating human flesh. Kata ka dei jinghikai ban bam doh briew. Cannibalism. Ka jingbam doh briew. The doctrine of eating human flesh. Kata ka jinghikai ban bam doh briew. What do you think? Kaei ba phi pyrkhat? Was Jesus teaching about eating human flesh? To u Jisu hikai ban bam doh briew? Do you know many disciples had left him because they did not understood this doctrine? Phi tip ne, shibun ki nongbud ki jong u Jisu ki phai dien noh namar kim sngewthuh ïa kane. No, he was not saying that you literally eat his flesh. Hynrei u khlem ong ban ba la bam ïa ka doh ka jong u. Listen very carefully. Sngap bha. He said, "Whoever believes U ong ba uno uno ruh ban ngeit has life in him." don ka jingim ha u. If you believe, Lada phi ngeit, it is as equivalent as eating and drinking. Ka long kajuh ha kumba bam bad kumba dih. All right, now stay with me. Come on, church. Here it is. When you eat and drink something, it goes inside of you, isn't it? Haba phi bam phi dih kan leit shapoh jong phi, dei ne em? Isn't it? Internally. Kan rung hapoh. So eating and drinking could be equalized to believing. Ka mut ka jingbam bad ka jingdih ka ïaryngkat ruh bad ka jingngeit. Amen. Amen. He said, "Whoever believes will have life in him." U ong ba uno uno ruh ban ngeit un ïoh ka jingim ha u. He's not saying that you eat my flesh and drink my blood, literally. U khlem ong ban da bam shisha ïa ka doh bad ban dih ïa ka snam jong u. Do you know there is a church, denominational church that teaches that every time you partake of the Lord's Supper, you are literally eating the flesh of Jesus and literally drinking the blood of Jesus, and that is unscriptural. Phi tip ne, lada don kano kano ka balang ka kynhun Ka don, ka don. Ka don ki kynhun balang kiba hikai ba lada ngi bam bad ngi dih na ka miet ki jong U Trai, kaba mut ba ngi bam na ka doh jong U Jisu bad ngi dih ïa ka snam jong U Jisu. It is not so. Kata kam dei kaba don ka jingthoh. These are only elements that represents his body and his blood. Kine ki dei tang kita ki tiar kiba pyni ïa ka doh ka jong U Jisu bad ïa ka snam jong U Jisu. Amen. Amen. Are you with me, church, this morning? Don bad nga ne step? Hallelujah. Hallelujah. Are you with me? Don bad nga? All right. Okay. They had to roast the body, right? Ki hap ban sah, ban thang ïa ka met. Do you know when Jesus went to the cross? Tip ne em haba U Jisu u leit ha ka diengphna? That was what happened to him. Kata ka jia kumta ïa U Jisu. Amen. Amen. Do you know that types and shadows, when you look at the types and shadow of Christ in the Old Testament, don't try to look for every small bit of details. You'll not find them. You'll not find them. Haba phi peit ïa ka syrngiew bad ïa ka dur ka jong U Jisu ka Testament kaba rim, wat nym peit than ïa kiba bniah ba bniah namar phin ym shem ruh. Amen. There are few things that are very clear. Ki don katto katne kiba shai bha. Amen. Amen. But there are few things Bad ki don katto katne that are not clear. ba kim da shai bha. So we stay with what is being made clear. Te ngin ïaisah bad ïa kaei kaba la da kren shai bha. What is not clear, we will leave it there. Ïa ka bym da shai bha ngin ïeh shuwa hangto. Amen. Remember, they had to roast it, right? Kynmaw ba haba la sdang ban thang The body ïa ka met of that lamb. ïa uto u khun langbrot. Let's look in Hebrews. Ngin peit ha Hebrew. I'm about to finish. Nga la jan dep. Stay with me, church. Ïaisah bad nga. This morning, even as you partake from the Lord's table, Ha kane ka step ba ngi shim bynta ka miej jong U Trai. Look at chapter 13. Lynnong 13. Hebrew lynnong 13. And we'll read from verses 11. Ngan pule naduh ka dkhot ba 11. For the bodies of those animals whose blood is brought into the sanctuary by the high priest for sin are burned outside the camp. Therefore Jesus also, that he might sanctify the people with his own blood, suffered outside the gate. Namar ïa ka met kita ki mrad ïa kiba ka snam jong u ki rangbah lyngdoh ki la wallam ha namar ka pop sha kata ka jaka kyntang, la ju thang shabar ka jaka shong dara. Namar kumta u Jisu ruh khnang ba un ïoh pynkyntang ïa ki paidbah da ka snam jong u hi, u la shah shabar kata ka khyrdop. Amen. Amen. Do you know when in Jerusalem on that very day, Phi tip ne em ha ka Jerusalem ha katu kajuh ka sngi, the Jewish people were sacrificing in the temple, but now Jesus is suffering and being crucified outside the camp. Ki Jiw ki ïa kñia hapoh ka temple, hynrei u Jisu la sahnarphna shabar. What does that tell you and me? Kaei kata ka ïathuh ïa nga bad ïa phi? When Jesus suffered outside, Ba u Jisu u la shah shabar. One of the things significance is this, that he's showing that he's not just dying for the Jewish people, he's also dying for the whole world. Kaba mut ba u Jisu um shym la ïap tang na bynta ki Jiw, hynrei u ïap ruh na bynta ka pyrthei baroh kawei. Amen. Amen. It was not just in the walls of Jerusalem he died, he was crucified outside the camp. Ym dei tang hapoh ka kynroh jong ka Jerusalem ba u la ïap, hynrei shabar. Amen. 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 They ate. Everybody say they ate the lamb. Look to your neighbor and say, "Today as you eat the lamb, healing will flow in your bodies." Hallelujah. Do you believe that? Ngeit ne em ïa kata? Hallelujah. Hallelujah. I believe, you know why God has ordained this Lord's table for us? Phi tip ne em balei ba U Blei u la buh khnang ïa kane ka miej jong U Trai? This is for our healing. Kane ka dei na bynta ka jingkhiah ka jong ngi. This is for our divine health. Kane ka dei na bynta ka jingkoit jingkhiah kaba kynja Blei. Amen. Amen. This is not a table of condemnation. This is a table of blessing. Kane kam dei ka miej jong ka jingpynrem, hynrei ka dei ka miej jong ka jingkyrkhu. Hallelujah. Hallelujah. Every time you come to the table of the Lord, Man ka por ba ngi wan ha ka miej jong U Trai, you should come with expectation that God is going to do something fresh in your life. Wan da jingkhmih lynti ba U Blei un leh ei ei kaba thymmai ha ka jingim jong phi. Amen. Amen. If your spiritual life is low, Lada ka jinglong mynsiem jong phi ka noh, it should come up. Phi dei ban mih nangta. Hallelujah. Hallelujah. It should go higher. Glory to God. Kiew shajrong ba shajrong. Let's go to 1 Corinthians chapter 5. Leit Nyngkong Korinth lynnong ba 5. Are you here with me, church? Phi don bad nga ha kane ka step? Yes, chapter 5. Lynnong 5. Look at verse 6. Peit naduh ka dkhot ba 6. 6 to 8. 6 haduh 8. Let's read this. It's a very powerful verse. Your glorifying is not good. Do you not know that a little leaven leavens the whole lump? Kata ka jingleh sarong jong phi kam long kaba bha. Hato phim ju tip ba i thiat iba khyndiat in pynsip ïa baroh kawei ka shilymbung u im? Now the leaven that he's talking about is talking about sin that is there. U thiat uba kren hangne u kren shaphang ka pop kaba don hangta. Amen. Amen. Because in the Corinthian church, Namar ha ka balang ha Korinth, there was a man who had committed a sin that nobody has ever committed. Ba don uwei u briew ba leh ïa ka pop, ba ym pat ju don ba leh ïa kata ka pop. That he took his own stepmom as a wife. Ba u la shim ïa ka kmie jong u kum ka lok lade. And the Corinthian believers were okay with that. Bad kine ki bangeit Korinth ki shu biang ïa kata. But Paul said, "Your heart is becoming insensitive to the Lord, and you don't understand this." Bad u Paul u ong ba ka dohnud jong phi kam sngewthuh shuh ïa U Blei bad phi shu biang ïa kane. They were not repentant, they were having pride. "Oh, it's okay." Kim kylla kaba mut, hynrei ki la don ka jingsarok ba, oh, kam lei lei. Then he says, "Therefore, purge out the old leaven, that you may be a new lump, since you truly are unleavened, for indeed Christ, our Passover, was sacrificed for us." Bad u ong, namar kata to pynkhuid noh ïa phi uta u thiat uba rim ba phin ïoh long ka shi lukhuid ba thymmai, kumba phi long kiba khlem thiat, namar ruh ïa u khun langbrot ka jinglait jong ngi u Khrist kein la kñia noh na ka bynta jong ngi. Look at verse 8. Dkhot ba phra. Therefore, let us keep the feast. Kumta to ngin ïa khawai. We are not really having a feast, right? Is this a feast to you? Ka jingshai kam dei ba ngi da ïa khawai. But the concept is they had a feast. Hynrei kata ka jingthmu ka dei ba ngin don ka jingkhawai. Amen. In the Old Testament, they had feasts. Ha ka Testament barim ki da ïa khawai. 8 days they celebrated. Phra sngi ki ïa khawai. The feast of Passover, unleavened bread, and first fruit, it was a combination of 8 days. Kane ka jingkhawai jong ka niam ka jinglait, ka jingkhawai jong u kpu khlem thiat, bad ka jingkhawai jong u soh nyngkong, ki ïa khawai phra sngi. Amen. Amen. It was not just, but you understand that these are two elements that represent what Jesus has done. Hynrei phi sngewthuh ïa kane, kita artylli ki tiar kiban pyni ïa kaei kaba U Jisu u la dep ban leh. Look at verse 8. Dkhot ba phra. Let two neighbors say, "Let us keep the feast." Kane paralok ong, "Let us keep the feast." Peit paralok jong phi, ong, to ngin ïa khawai. Not with old leaven, nor with the leaven of malice and wickedness, but with the unleavened bread of sincerity and truth. Ym da u thiat ba rim, lymne da u thiat ka jingbishni bad ka jingbymman, hynrei u kpu ba khlem thiat jong ka jingsngur bad ka jingshisha. Amen. Amen. Every time you partake of the Lord's table, Man ba phi shim bynta ha ka miej jong U Trai, it should remind you that you are supposed to live godly. Ka dei ban pynkynmaw ïa phi ba ka dei ïa phi ban im ka jingim ba riewblei. Amen. Amen. I'll say that again. Ngan ong sa shisien. Every time you partake from the Lord's table, Man ba phi shim bynta ha ka miej jong U Trai, you are also looking back at what Jesus has done, but also a responsibility of living right. Hooid, phi peit ïa kaei kaba U Jisu u la dep ban leh halor ka diengphna, hynrei ka dei ka jingkitkhlieh jong phi ba phin im ka jingim ba riewblei. Amen. Amen. The only Jesus the world will see is me and you. U Jisu kaba ka pyrthei kan ïohi ka dei ïa nga bad ïa phi. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Amen. Amen, church. Amen. And if you have somebody in your family Lada don mano mano ha ka ïing jong phi that's not yet in the Lord, ba kim pat don ha U Trai, I will tell you this. Ngan ïathuh ïa phi ïa kane. This lamb was for the whole household. Une u khun langbrot u dei na bynta ka ïing baroh kawei. And so you, as a child of God, Kumta phi kum ki khun ki jong U Blei, if you are saved from that family, lada phi la ïoh jingpynim na kata ka ïing, say, "Lord, I lay claim that even as I partake from the Lord's table, Lord, I thank you, not just me, but my whole family is going to come to the knowledge of you." Kumta pynbna ba Trai, kaba nga shim bynta na ka miej jong U Trai, ym dei tang ma nga, hynrei ka ïing jong nga baroh kawei. Because that lamb was not just for an individual, it was for the household. Namar uta u khun langbrot ym dei tang na bynta marwei, hynrei dei na bynta ka longïing baroh kawei. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Everybody was saved that were under that house. Baroh kiba don ha kata ka longïing ki lait im. We sang that song, "I Plead the Blood." Ngi rwai ka jingrwai ba ngi tah ïa ka snam. How do you plead the blood? Kumno ngi tah ïa ka snam? You see, this pleading the blood is a law word, is a law, like it's a, you know, you don't understand this, but when you say, "I plead the blood," you say, "By faith, I apply the blood of Jesus." Hooid, ngim sngewthuh ïa kane, hynrei ba ngi ong ba ngi tah ïa ka snam, kaba mut da ka jingngeit ngi tah ïa ka snam jong U Jisu. Amen. Amen. And it still works. Bad ka dang treikam. It'll protect you, it'll protect your children, it'll protect your life, it'll protect your materials, it'll protect everything about you. Kan ïada ïa phi, kan ïada ïa ka ïing jong phi, kan ïada ïa ki tiar ki tar jong phi, kan ïada ïa baroh kiba phi tah ïa ka snam jong U Jisu. Amen. Amen. This year, Mynta u snem, you talk about the blood of Jesus, apply the blood of Jesus. Phin pyndonkam ne phin tah ïa ka snam jong U Jisu. In your life, Ha ka jingim jong phi, in your family, ha ka ïing jong phi, in your children, ha ki khun jong phi. Because in the world there's darkness. Namar ha ka pyrthei ka don ka jingdum. Amen. Amen. But the blood of Jesus will protect. Hynrei ka snam jong U Jisu kan ïada ïa phi. Thank you, Lord. Ai nguh ïa U Jisu. Look at one more verse. Ngin peit sa kawei ka dkhot. Thank you, Lord. Let's look at Exodus, please. Ngin peit ïa Exodus. Chapter 12. Lynnong ba 12. And verses 43 to 44. Ka dkhot kaba 43 ba 44. Last verse. Ka dkhot kaba khatduh. You know, a lot of people used to ask me this question. Ki Tip ne em, bun ki briew ki kylli ïa nga kane ka jingkylli. Maybe you have this question also. Lehse phi la don kane ka jingkylli ruh. Who can partake of the Lord's table? Mano ba lah ban shim bynta ha ka miej ka jong U Trai? Who can partake of the Lord's table? Mano ba lah ban ïa shim bynta ha ka miej ka jong U Trai? Do you have to go through some counseling to be able to take the part in the Lord's Supper? Hato hap ïaid lyngba ki jingïasyllok ba phi lah ban shim bynta ha ka miej jong U Trai? The answer is no. Ka jubab ka dei em. Do you need to reach a spiritual maturity, maybe 10 years in the Lord or 5 years in the Lord, then only you can partake of the Lord's table? The answer is no. Hato lehse donkam ban poi sha kata ka kyrdan ka jinglong rangbah, ba kynja mynsiem ban lah ban shim bynta ha ka miej jong U Trai? Ka jubab ka dei em. Or you might think, "Oh, Pastor, let me wait. I still have a lot of issues in my life. I still have sin and some problems, weakness. I think, wait, when all that is correct, then I'll partake of the Lord's Supper." Lehse phi la ong, oh, ap shuwa namar ba nga dang don shibun ki jingduna, ki jingeh, ki jingïaleh, nga dang don ka pop, dang lah ban pynkhuid kita baroh, kan nga sa shim bynta. The answer is no. Ka jubab ka dei em. Do you want to read the qualification from the Bible? Kwah ban pule ïa kita kiba long ban shim bynta. If you stay in the Bible, you'll save your life. Lada phi shu sah ha ka Bible, kan ïada ïa. And the Lord said to Moses and Aaron, "This is the ordinance of the Passover. No foreigner shall eat it." Bad U Trai u la kren ha u Moses bad u Aaron, kane ka hukum jong kata ka jinglait, u nongwei un ym ïoh ban bam ïa ka. Okay, who is this foreigner? Uei uta u nongwei? Not from America, okay? Ym dei na America. The foreigner here, let's read verse 14, verse 44, 44. Uta u nongwei ngi pule dkhot 44. But every man's servant who is bought for money, when you have circumcised him, then he may eat it. Hynrei u shakri baroh ïa uba la thied da u sbai, ynda me la ot sher ïa u, te un sa bam ïa ka. The only condition, let me read one more verse. 48, 48, read verse 48. Dkhot 48, pule. Are you there, church? Dang tu. Let's read one, two, three. And when a stranger dwells with you and wants to keep the Passover to the Lord, let all his males be circumcised, and then let him come near and keep it. Then he shall be as a native of the land, for no uncircumcised person shall eat of it. Now listen. Circumcision was the sign of being under covenant with God. Ka jingot sher ka dei ka dak ba la don hapoh ka jutang bad U Blei. Amen. Amen. Question. Ka jingkylli. Are you circumcised? Hato la ot sher ne em ïa phi? Okay. Let's go to Romans chapter 2. I'll answer that. Peit ïa Rom lynnong 2, ngan jubab ïa kata. Amen. Are you circumcised? Hato la ot sher ne em ïa phi? Oh, Pastor. Oh, no, no, no. Ym pat ot sher ïa nga. Yes, you have. Hooid, la dep. Let's read from the Bible. Pule na ka ktien jong U Blei. Chapter 2, verses 28. Rom 2:28. I'm reading. Pule. For he is not a Jew who is one outwardly, nor is circumcision that which is outward in the flesh. Namar uta um long u Jiw uba tang ha kaba paw lane kaba kam long ka jingot sher kaba ha kaba paw ha ka doh. Like next verse, next verse. 29. But he is a Jew who is one inwardly, and circumcision is that of the heart, in the spirit, not in the letter, whose praise is not from men, but from God. Hynrei uta uba long u Jiw uba long kum ha kaba rieh, ba ka jingot sher ka long ka jong ka dohnud ha ka mynsiem, ym ha ka dak keiñ, uba ka jingïaroh jong u kam long ha ki briew hynrei na U Blei. So I'll ask you a question. Are you circumcised? Kylli ka jingkylli. If you are born again, then you are circumcised. Lada la khap pat ïa phi, kaba mut la ot sher ïa phi. Amen. Amen. Not in the flesh. Hey, males, praise God, we don't have to be circumcised. Glory to God. Ym dei ha ka doh. Especially the men, because women don't have to be circumcised. Males, glory to God. We don't have to go through the pain. Glory. Amen. Amen. But the circumcision is of the heart. Hynrei ka jingot sher ka dei jong ka dohnud. Amen. Amen. And that is the only condition. Ba kata ka dei kawei, tang kawei kaba ngi lah ban shim bynta ka met. If you are born again, Lada la khap pat ïa phi, you can partake. Phi lah ban shim bynta. If you are not born again, Lada ym pat khap pat ïa phi, you want to receive Jesus right now, phi kwah ban pdiang ïa u Jisu mynta. You can receive Jesus right now and partake from the table at the same time. Phi lah ban pdiang ïa u Jisu mynta, bad phi lah ban shim bynta ka miej jong U Trai. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Amen. You don't have to go through a long wait for 3 months, then only you'll be capable of having the Lord's Supper. Phim don donkam ban leit sha ka lynti ba jngai, ba nga ap lai bnai sla ban shim bynta. Wait, come for a special class and I'll teach you, and then you'll be eligible to have the Lord's Supper. Ban shong shuwa ki klas kiba kyrpang, ki sa ïoh ban shim bynta ka miet jong U Trai. See, religion has made things complicated where we feel complicated with God. Ka niam ka la pynkulmar bha ïa ka ktien jong U Blei ba teng teng ngi sngew ba ka ai bha ban don jingïadei bad U Blei. Nga kyrwat ka lain hi da dei, kiei kiei baroh. Haduh ba ka jingïadei bad U Blei ka dei kaba suk tam. Amen. Hallelujah. Hallelujah. It's all about your relationship with the Lord. Ka baroh ka dei ïa ka jingïadei jong phi. So when you partake of the Lord's table today, I want you to remind yourself that I have a relationship with God. Te haba phi ïashim bynta na ka miet jong U Trai kane ka sngi, kwah ba phin kynmaw ïa kane ba phi don ka jingïadei bad U Blei. With God. Bad U Blei. Not just with any man, with the God of the universe. Dei tang bad ki briew hynrei bad U Blei jong ka universe. Have relationship with God. Phi don ka jingïadei bad U Blei. You know, sometimes we take it very lightly as believers for these things. Teng teng ngi shim sting bha kum kiba ngeit ïa kine kiei kiei. But this morning I want you to pray. Hynrei kane ka step nga kwah ba phi pynduh. And I say, you say, "Lord, renew me this morning. Ong Trai, pynthymmai ïa nga kane ka step. Renew my relationship with you, Lord. Pynthymmai ka jingïadei jong nga bad And let me get a fresh revelation of who you are in my life." Ai ba ngan ïoh ka jingpynpaw kaba thymmai ba ngan long ei ka jing. If you need him to see him as your savior today, see him. Lada phi donkam ban ïohi u kum u nongpynim jong phi kane ka sngi, ïohi u kum u nongpynim. I request all of us to pray before we partake from the Lord's table. Nga kwah ba ngin ïa duwai lang shuwa ba ngin shim bynta na ka miet jong U Trai.